Ka jingwan jong ki missionary ha ki shnong ki thaw jong ki paid riewngeit Khristan ka long kaei kaei ka jingkyrkhu ha baroh ki liang, ym tang ha ka kam mynsiem, hynrei ki sam ruh ïa ka jingnang jingstad, ka akor ka burom, bad ruh ka ïarap ïa shibun ki paid riewngeit ban jan sha U Blei, ban ïa ïeit para briew, bad ban tei ïa ki longïing longsem kiba skhem. Ka long ka sngi sah kynmaw ïa ka Balang Shnong Umrang Nongbah kaba hap hapoh Lum Sinai Parish Umden, namar ba ha ka 29 tarik u Nailur 2024 ka la ïoh ban plie ïa ka convent ba thymmai kaba la ai kyrteng da ka Ferrando Convent, ïa kaba la peit la khmih da ka seng ki riewniam Missionary of Mary Help of Christian, MSMHC. La wan ban plie ïa kane ka convent ba thymmai da u Reverend Father Pius Shadap, Council Member jong ka Shillong Archdiocese, ha ka jingïadon lang ka Sister Christine Mynsong, Superior General jong ka seng MSMHC, Father Joachim Eka, Assistant Parish Priest ka Parish Umden, Father Synshar, Sister Lisa Chetri, Provincial Superior jong ka Guwahati Province, u MLA ka Nongpoh Constituency Bah Mayralborn Syiem, lem bad kiwei kiwei ki sister na kiwei ki parish bad ki nongkitkam jong ki balang shnong bapher bapher. Ha kane ka sngi la pynmynta ïa ka Mass Bakhuid da u Father Pius Shadap, bud sa ka jingleh burom ïa kiba halor bad ka jingpdiang sngewbha ïa ki sister jong ka seng MSMHC da ki jingrwai, jingshad na ki khun samla bad ki longkmie jong ka balang shnong Umrang. Ki paid riewngeit ki la noh synñiang da ki tiar ki tar kiba ki lah ban pyndonkam man la ka sngi kum ka dak ban kyrshan ïa ki sister jong ka seng MSMHC. Ka Sister Christine Mynsong ka la ong ba ka kam ba ha khlieh duh jong kane ka seng riewniam ka long ban ai jingnang jingstad, ban peit ïa kiba pang kiba shitom, khamtam ha ki jaka nongkyndong jong baroh sawdong ki ri ha ka pyrthei. Na ka liang u MLA ruh un ïai pyrshang ban ïarap katba lah ban ai ki jingdonkam jong kane ka convent ha ki sngi ban dang wan. Lyngba ka jingseng jong u Bishop Stephen Ferrando, ha kato ka por u long u wan shapoh North East India, te u long Bishop kumba 36 snem. Ha kato ka por ka jong ka jinglong Bishop jong i, i kwah ïa ki sister kiban leit tur sha ki nongkyndong, kiban hikai ïa ki kmie, ki kpa, ki khun samla, ki khun rit ha ki nongkyndong. Ha kito ki por, ki dei ki sister phareng napoh, ki sister Salesian napoh phareng, kim ïoh jingrit ban leit sha ki nongkyndong, kim ban leit tur. Te u Bishop u seng ïa ngi, u seng ïa ngi, u seng lyngba ki sister Adivasi. Ki dei ki local, ki dei ki khynnah convent kiba wan sah bad ki sister Salesian hapoh Guwahati, ki dei kiba trei hapoh, ki kmie ki kpa jong ki ki trei hapoh ki pher slasha. Mo, ki dei ki wan sah hapoh convent, ki dei kiba wan sah hapoh ïa ka jingsyllok jong ngi. Hadien kata pat de, kane ka jingsyllok jong ngi mynta ngi la don kumba 81 snem. Ha kine ki ar lai taïew nga khot ïa ki sister jong ngi namar ba kim lah shuh ban sah hangto, ngi khot ïa ki ki wan shapoh Guwahati, mynta la kham kynjah la leit phar biang. Te ki la leit sumar biang ïa ki jong ki ruh. Bun kiba la, bun kiba, ba ki sem jong ki kim don shuh. Te kita ki briew ki wan hapoh convent jong ngi, ki sah hangta bad ki sister. Ki ai bam ki sister, ki sah ïa ki. Por mynsngi ki hikai ki khun rit jong ki, kumta ki tep, nangta sha dang, kum shi ïing, ki sah ryngkat bad ki sister bad ki briew. Te bun, kum kine ki briew kiba, bun ki ri kiba khot ïa ngi ban trei bad ryngkat bad ki. Nga sngewbha ïa U Blei na ka bynta ki jingkyrkhu bad khamtam eh, Ka secondary mo. Ka rai ïa shim hangne ngi don lang. Ngi don lang to ka jingmane ka pang. Nga ruh kum u political secretary jong ngi, ngi don syndah. Ngi don ryngkat na ka bynta ba ngi don ryngkat. Bad hadien shim ti kum u MLA ruh, katba lah ngi don pyrshang hi ban don kti lang. Bad mynta ka dei ka opportunity, ka chance. Ka lad kaba ngi dang ïoh ban don ryngkat. Kumba kumno ban ïa don ryngkat ban ai ïa ki lad jingïarap. Kaba kongsan, ka lynti ka syntiew ngi sngewkmen mynta kam don shuh ka jingeh. Ha kaba wan sha kane ka thaiñ, kane ka lynti ka la ïaid lyngba hangne, ka la poi haduh hangne, mynta kaba sah ka long tang ban leit ïa ki shnong Shomrang Mawkheiñ, Shaiñjal A bad kumta ter ter, ban donkam ïa ki surok kiba kham bha. Ngi leit sha thaiñ Pangkroh Mawphlut ruh la lait lyngba ka surok rong kaba bha kaba paka kaba don. Bad dei halor kata ka nongrim bad ngi sngewkmen ba na ka liang jong ka shnong, ka balang shnong, ka shnong, aiti ïa ka jaka, ka itynnad hangne shiliang, kaba kam tang ka jingban ong ba kane ka seng kan haba ka shim ki, tang ka jingtrei ryngkat ryngkat. Ki don lang hangne i sister ïa, Sister Mynsong, Brother Pius ki don lang, Brother Kharsyntiew ki don lang, ba ngi sakhi lang, Sister Melita ki don lang, ba ki don ryngkat hangne, kiba shi jingim lang, long shi ïing lagi. Te, kaei kaei kaba ngi kyrshan ban leh hangne shakhmat, nangta ïa ki sister kiba phi la buh hangne, ki lai ngut ki sister, ki trei ryngkat ryngkat bad ka balang shnong, bad u rangbah shnong, lem bad ki sister kiba don hangne, congregation ka jong phi, na ka bynta ban pynthikna ba ki lah jingïarap. Katba lah, ngam nud ban ong ngin kular na dong sha dong hynrei katba lah ngin pyrshang ban don ryngkat, feel free to come, haba phi wan phi pynsngew. Ngim artatien ban ong haba phin sdang, dei mynta ki don hapoh ka temporary convent, ba ki don ka shna ka permanent convent, hapoh ka permanent campus kaba la ai ïa phi. Ngim artatien ban ong ba ha kata ka por ka dei ka kyrkhu ka jong U Blei ba ngin ïoh ïa ka lad ban don ryngkat bad phi, ban ïarap bad kumta ter ter. Namar kine ki rangbah kiba ïalam ïa ka shnong, ïa ka balang hangne, ki dei ki paralok kiba ngi ju ïadei kam na ka por sha ka por. Bad ngam artatien ban ong ba lang ba da ka jingïatreilang ka jong ngi lang baroh, ba kane ka skul kan sa ïeng ban ai ïa ka jingnang ka jingstad ha kane ka dong bad ka thaiñ ngi baroh kawei. Te namar kata, kane ka sngi, ha nga shisha dei kane ka sngi kaba kmen tang kata. Hadien ba la ïohsngew ïa kane ka jingïaid lynti ki jong kane ka congregation, ka jingshem ka jong phi, ka jinglah ka jong phi ban don ki mat ti ha palat 15, 20 tylli ki ri ha ka pyrthei, kan long kaba suk, kan long kaba eh, kaba bha. Hynrei ngi ithuh bad ki dak ki paw shynna ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Ym shym la ïehnoh ha ka jingïaid lynti ka jong phi bad mynta ka sngi ngi ïeng ha kane ka jaka ha kaba ym shym la poi pyrkhat. Sister, mynne nang ong pyrkhat ba ka convent kan ïeng. Ka convent ka ïeng namar ba phi don ma phi ki sister kiba la phohsniew ba one day hangta ka don convent, hangta ka don convent, hangta ka don convent. Ki kam babha ki sister. Ngim artatien ban ong ba ki jingphohsniew ki jong phi, jingphohsniew jong nongseng Archbishop, no, Stephen Ferrando. Ki jingphohsniew jong i don dream and aspiration jong i don. Ki urlong na ka por sha ka por. Kita ki dei kiei kiei kiba sngewtynnat haduh katta katta. Haba ngi kynmaw shaphang ki jingphohsniew, ngam lah ban klet ïa ki kyntien kiba i Father Silvanus Sngew ha ka por kaba i dang don. Ha ka jingim jong nga nga ïoh ban ïakynduh tang lai sien ïa Father Sngew, tang lai sien. Don shisien ba i wan sha kine ki thaiñ shane, i wan Umkon, te i rung ha ïing hapoh, i wan hangto, nga ïoh ban ïakren ïa i. Shisien nga leit ha Mawlai, shisien hapoh Laitumkhrah Bishop House. Haba i sneng i kyntu ïa nga shaphang ka jingphohsniew, ka jingpynurlong ïa ka jingphohsniew. Iba bun, iba ngi ruh i ju ong, hano shi poi pyrkhat, nga u mut nga pyrkhat ba ki long kumta, ki long kumta. Nang ka jingkhim, don kumta ka pyrthei ka ithuh, ka ri ka ithuh, bad bynta ka bun ki liang. Hynrei U Blei um shym la ïehnoh ïa ka jingphohsniew kaba i ei te. U Blei ïarap. Ngam ju klet ïa ki kyntien kiba da sngew kren.